paralok. Ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te aïu shuh ngin ong. Hooid, wat lada ka pyrthei mynta phi i ha kine ki sngi, ki jingjia kiba khlah khlah ki dang dep ban jia na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei haba phai pat sha ki para Khasi ba ïeit ki jong ngi, ka long ba ka jingïaleh ka jong ki ka dei beit namar ka jingeh, namar ka jingjynjar. Te kane ka jingshem ka jong ngi ha kum kane ka por ba ka khyllipmat kaba mynta ruh kane. Ngin ong shuh kumno lada ka pyrthei, lehse lada ka tip ka ïohi ïa kane ka jingjia, ngi tharai baroh hi kin sa don ka jingsngew, baroh hi kin sa lung ka mynsiem bad baroh hi kin ym lah hi ruh ban pdiang. Bad ka kyntien kaba ngi ïohsngew na kane ka longkmie jong kane ka ïing ka sem, i ong, lada nga ïap ma nga sngewbha peit lem ïa kine ki khun. Te ka long sha kaba pynktah shisha ka mynsiem ka jong ngi. Te ngi kyrpad ïa ki para Khasi ka jong ngi kiba don shano shano, sngewbha, lada kiba sah marjan lane para marjan shnong, para marjan thaw, bad ngi kong, sngewbha leit ban peit ban ai mynsiem lem ïa kane ka ïing ka sem. Bad hooid lehse kiwei ki lah ban ong ba ka shu dei tang ha ka video, hynrei ynda phi la leit peit da la ki jong ki khmat phin sa lap ïa ka jingshem pap ha kaba wat tang ka bam kim don ki bun ba dih da ka um. Bad kaba kham sngewsynei shuh ka long ba man ka por kine ki khun i ong beit ïa la i jong ki mei haba shitom jur, mei wat ju ïehnoh seh ïa ngi namar pat no ngin im. Te ka long sha kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi haba ïohsngew ïa kum kine kiei kiei baroh. Bad ha kajuh ka por, bun sien ki briew ki buh jingkylli ba ngi ngim ju leit sha thaiñ Jaintia balei, ba ngi leh shiliang ne ba kumne ba kumtai, hynrei em. Ngim ju peit shiliang khmat ïano ïano, kat sha kaba ki para Khasi ki jong ngi ki donkam ngi leit peit. Hynrei ka daw ba baroh ka long ba haba ngi leit hangno hangno, ha bun sien kim tip la ka dei ha West ne ha Bhoi ne ha Jaintia. Namar ngi kren beit da ka ktien Khasi, namar ban ïasngewthuh lang baroh. Te paralok khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Kren ong ngi ban ïoh leit noh. Te kong, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Wat hapdeng ka lynti kaba jngai hapoh kane ka shnong Khanduli. Hynrei haba ngi peit, haba ngi ïohsngew ïa kata ka jingeh ka jong phi, ïa la jong phi thiah dang ktar hapoh jingthiah ha ryngkat kine ki khun kiba dang rit, kiba dang ap khmih lynti ïa ka jingim ka jong ki ba nang heh dang san lyngba ka jingïalam bad lyngba ka jingpyntip lynti ka jong phi. Kong, ngi tip kumba phi ïathuh, man ka sngi phi ïam, man ka sngi phi jaw ummat. Namar kaei kaei kaba jia, kaei kaei kaba long, wat tang ka bam ba phin ai kine ki khun ki jong phi ruh, phim shym la ïoh. Te kong, katno ngi pangnud haba kine ki khun ki ap khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha na phi. Ki peit ïa ki paralok, ki paramarjan, ki itynnad. Hynrei ïa lade pat ha kum kane ka apot. Te kong, te to sa shu ïathuh phi ngi ïa kaei kata ka jingshem ka jong phi baroh. Jingshem jong nga te naduh ba nga ïoh ïa kane ka jingpang te ngam nang shuh ban leit trei leit jah. Long shu thiah ïa kane ha ïing tang ban wad dawai ruh ym ïoh lad re. Te haba nga peit ïa kine ki khun, nga jaw ki ummat man ka sngi bad nga ïam, nga pyrkhat, nga ong, nga aiti tang ha U Blei lada jia katba jia. U Blei uba pynim, U Blei uban ïalam ïa ngi. Te man ka sngi nga ïam, nga pyrkhat haba nga peit ïa ka jingdonkam ha ka ïing ka sem. Ba ngin ïoh ïa kata ka jingdonkam. Bad nga kum ka kmie nga pang ka dohnud, nga pait ka dohnud haba nga peit ïa kine ki khun. Baroh duh ka jingdonkam ha ka ïing, hynrei ngam lah ban pyndap. Wat tang ïa lade ban dih dawai, ban shim dawai ruh ngam ïoh pisa. Te nga man se Bad nga call phone sha phi. Don ki paralok kiba ong ïa nga, sa call ha une u number, sa ïathuh jingshem lanot jynjar jong phi. Te nga la call. Te bad nga la ïoh kren ïa phi. Mynta ynda phi la kren te nga la kmen ka mynsiem. Bad nga sngewnguh eh ïa phi ba phi la wan na ki jaka kiba jngai, phi la wan ban ïakynduh bad nga kaba shem jynjar shem lanot. Te i lok jong phi pat shano, kpa ki khun? Mynta la ar snem khlem ïa shong shuh. La phet. Kane ka jingpang ruh kaba shu ring bad kane ka snieh ktien ruh ka ring, kane ka khmat ruh ka ring, kine ki thied. Te ki doktor ki ong leit ai sumar sha Civil, sha NEIGRIHMS, te ngam ïoh lad, te nga shu thiah ba ïing. Te ïathuh phi ngi, naei pat phi ïoh bam ïoh dih haba kumne phi thiah pang ïa la jong kum? Don bun hi ki paralok kiba wan peit wan jngoh. Ki ai ki ïarap bad nang ha kine ki por kiba la dep ba shah ïarap ha ïa nga. Dei kong ai bor te mynta i la khlad. Te nga sngew duh jingkyrmen ma namar ha ka por ba i dang don i shah ïarap ïa nga. Kino kino ki jingdonkam ki ïarap. Bad i shu ong ïa nga, shu ong ïa nga kat kaba phi donkam wan shim na ïing. Hynrei mynta i la khlad noh na kane ka pyrthei. Ngam ïakynduh shuh bad ki, ngam ïoh shuh ban leit pan. Nga khlem ban seng, nga la phone sha ki ban pyntip ïa kine ki jingjia baroh. Pyrkhat ïa kata ki. Pyrkhat ïa kata. Lada jia ba nga poi sha ka jingïap te, kine ki khun ngam don re ba peit. Ngam don shuh re ka sumar. Nai kyrmen re kumta, kyrmen beit ïa ka bha ma kong mo. Mo. Te shu bud da don ki para Khasi jong ngi kiba ïohi ïa kane ka video, phi don ïa u tharai. Te na ka liang jong nga te nga kyrpad ïa ki paralok kiba isynei lem ïa nga, kiba shem pop shem jynjar, ba kin sngewbha ban ïarap lem ban ba ngan ïoh lad ban dih dawai ïa kane ka jingpang jong nga. Te ka la don em ka por kaba phi shah thngan bym don khaw re ïing? Don. Te phi ïa leh kumno pat? Nga te lade te nga dih tang ka um ruh nga im hi, te kine ki khun ruh kumba nga leh ma nga te ki ruh ki leh kumta hi. Ka mut ïa la jong phi shu thiah pang mynne? Nga shu thiah mynne. Te u khaw ka mut shu ai beit ki briew hi kat kaba lah? Para marjan ruh ki ai. Te kong, ha kane jingshem shitom, kane jingshem jynjar jong phi, don pat em ki briew ba kren beiñ ïa phi? Don hi, tang ba kren pat te ngam ap pynsngew hi re na ka jingkren jong ki. Jingkren namar ba ngi duk beiñ. Kane ka ïing ba sah dei ïing jong phi ne? Ym dei re. Ym dei re. Ïing tang men. Ïing men. Ïing jong nga la jot. Ïoh ïing shuh ruh ban sah naduh nga pang i khot nga sah hangne. Kyrteng Arwai phi? Te ïathuh ïa ba phi sngewsih, ym sngewsih re ne? Ha? Sngewsih. Balei sngewsih, te ïathuh ïa ba? Ha? Ha? Ba shem jynjar. Sethar Setir. Ong na? Sethar Setir ring dia. Sethar Setir. Mano ba ai jai ki para pat? Nga. Phi ai jai ma phi. Mano ba shet jai ïa? Nga hi. Ma phi. Te mano pat pynkhreh skul ïa para? Nga hi. Ma phi. Phi sngewsih ne? Balei phi sngewsih, te ïathuh ïa u Bah. Ha? Pang i mei. Pang i mei. Te phi ong dam don khaw re ïing phi leh kumno? Ha? Dih da ka um. Kumno? Dih da ka um. Dih da ka um. Te ïathuh ïa u Bah phi kwah aïu? Ha? Koit mei. Koit mei mei. Te sa koit mei mo. Phi ong khaw nang don don ne ïa u khaw? Don. Dang bun ne hynrit ne? Phi ïa leit pan khaw ne, ïa leit pan khaw ne ki briew? Ha? Ki ai ne kim ai ne? Ai. Ki ai. To ai nguh ïa U Blei ki so. Phi nang ne em ban duwai? Nang. Te duwai ïa U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa rwa, un kyrkhu ïa para, un kyrkhu ïa mei ban jem noh mo. Mo. Mo ne em. Ïa sngew ne, pat ju ïam re. Da long long no sa phone ïa baba ïa sngew. Ïa sngew ne. Pat ju ïam re. Mo. Ha, te kong, peit shane. Ha kaba nyngkong sa ai nguh ïa U Blei ba u la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ha, ngi dap hi da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long. Hynrei ngeit ba kiei kiei baroh, ha, ki dei ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Bad ngeit ba kane ka jingïakynduh ka jong ngi kumba U Blei u kyrkhu ïa kito ki longïing longsem kiba ngi ju leit peit. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngi sngew ruh ban paw ka jingsngew kaba khraw namar ba kiei kiei ki baroh, kiba jia ïa kano kano ka ïing ka sem kam dei satia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Hynrei U Blei tip lut ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long. Bad hooid, wat lada i pa i kpa ki khun jong phi kim shym la shong ryngkat shuh bad phi, hynrei phim dei ban sngewpher ïa kata. Namar kane kam shym la jia tang ka ïing ka sem ka jong phi, hynrei ka jia ha baroh hi, ki ïing ki sem jong ki para Khasi ki jong ngi jan baroh hi kine ki jia. Te kong phim dei ban sngewsih, phim dei ban sngewpher. Ngi sngewpang ka mynsiem, ngi pang ka dohnud haba ki bapli kat kine ki khun jong phi kiba dang rit bun sien ki shu dih tang da ka um bym don khaw ha ïing. Te kong ngeit ba, ki para Khasi jong ngi ynda ki la ïohi ïa kane ka video ngi kyrpad, ba sngewbha, ki lah ban wan peit wan jngoh ïa kane ka ïing ka sem hapoh kane ka shnong Khanduli. Lane ki lah ban leh kano kano kaba bha tam da kaba ki buh jingduwai. Kong ngi tip ka jingim ka jong phi ka don hapdeng ka jingïaleh, hynrei wat lada phi tieng phi syier, ïoh lehse ka jia kano re kano ïa phi, hynrei wat nym tieng wat nym syier. Namar U Blei tip ban pynïaid ïa ka jingim ka jong phi mo kong mo. Mo. Ai te ngin leit phai noh. Nga ai khublei ïa phi. Te leit suk sha ka shnong jong phi. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ba phi la wan jngoh ïa ngi shaduh shane. Ba ka shnong jong ngi ka long kaba jngai. Bad phi la lah ban ïa wan. Nga ai khublei ïa phi. Ngam don ei ei ban ai ïa phi, hynrei sngewsih ka mynsiem ba ngim ïakynduh hi re. Mynno mynno ruh. Lei lei, lei lei. Ju ïam suk. Lei tang ha kane ka por ba ngi lah ban ïakynduh. Hynrei nga ngeit skhem U Blei un ïai don ryngkat bad phi, ba phin nang lah ban leh ïa ki kam kiba bha, ban lah ban shakri ïa U Blei, ïa U Blei, U Blei un nang ai bor ai mynsiem ïa phi. To kong, to khublei shibun ïa phi mo kong mo. Te ngi ruh ngim don ei ei ruh kong ban ai ïa phi, te ma shim kane. To khublei ïa phi ruh. Ngim lah shuh ban siew kylliang ka jingïarap ka jong phi. Ai ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te peit shane kong, ngan ong ïa phi, kato ka pisa kaba ngi ai ïa phi kam dei sha ka pisa ka jong nga. Ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi bad kiba sngew ïa phi kum ïa ki hynmen ki para jong la jong. Te kong, ngin leit noh shong suk, kyrmen phin sa khlaiñ noh mo kong mo. Mo. To phi ruh leit suk.